NC. Kapawi baki INC daladi ladi. Uba titos W Khan ula keno ba kadai ka politik shet kala ka balapoi hadu uput ka jing khlem no ka shuki CEM jong u ha ka KJDC habakran ba kilat pathai khubor ula ong ba ukendit hadu kata-kata banyo i bagi breu ki ba utre lang rengkat-rengkat ba ya rap ruye ki ndai kensan-kensan ki shet kala pat ye u Naka konten jong ka NC mentan. Banu mober jong ka NC. Kapawi baki INC daladi ladi. Mo, nama balai kumbangal akren po house. Kamdan ganono ka allegation, kamdan ganono rim, kamdan ganono kidaw, mereka daw along baik ka convenient of politics, hakaba kaladon ka arrangement, hakaba kenjat no ingi, but bakinya train no ka kongres, but baka NPP kan lead ya ka isi yang ni. Te ngasuong tanggata, marba kumakapawi habang idon ki NC kamut kadon kecing bomhun. Kadang kecing bombiang, kadang kecing lek berenbor, kadang mo, kadang ki daw ki bada long very constructive reason mo nepi ong kumlo. Ha? Dan rai kumbalong mentakam kilapak. Ndai bakran manga mo, ndai yok ki ong banga pensusan daladi ndai ki iya po house ba mdoni kalau kumbah ki INC penpan daladi. Hatu suwa bakin move ya kene NC hatu nakaliang jong ki NPP gi wan ban pan pau khmat jong fi ya kanu ka jing ka problems ka bikidan la ni ka issue ka ka last meeting ka bangyadon hang ni Friday ka UDA meeting ka bang jukhat suwa jong ka session but hakat ta kesni ki don kat tu kat ningut ki MDC ki bomdon ha ka isi ki balapan pau ba kadon kat tu kat ni ki grievances ki jong ki te hadin bang ala pensyai hadin bang ngala batai yaki hadin bang ala shim nakaliang kaconga kila hun dengan ada keliru ia kata kecing keli syaban penkut ia meeting oh kila ya hun kila ya satisfied kini ke meeting wa kila ya hun ia kini ke meeting yong yes yong ngi haba kila alis kila sangap iki grievances ki jongi ngila hun dia ka UDA meeting karai kalong ba ka jing ka bakum kitu ki MDC ki badon ki bamdon ha ka isi kamu ki wara hapo ka UDA ka UDA ka platform tim dai tang ka UDA mereka kamera jonga CM lani u PP leader jongki u bansa banshim yakinu ki grievances ki badon te kata ka rukom metrikam ka ba ngiyayat baru asikata dan rek kumbangat longi kalong ba kumbal apa menem dan daw kena tak daw ngasno ba kani ka jing le iklong ka ka pa sosi apa paubie khmat pai ba namar ba ki pai ba ki la ya yang kani ka jing ya le drama hang ne po KHDC dan le klam dan kan no ka daw ka tang ka drama chongki namar ba ki ong ba kadon ka direction ting am tip kawan ne ka direction namar ba deban beno UDP ini tray wat baka kongres biang ben. Hi ong ba kani ka